Paralok, kane ka jaka ka dei shapoh Mylliem. Te kumba phi tip hi ba ka Mylliem ka long ka jaka kaba khriat bha. Te ha kane ka video phi ïohi ïa kine ki bali kumne hapoh khyndew. Kine kein ki dei kita ki thah. Mynta ki la hap. Te khriat bha. Nga ruh la khriat bha mynta. Te phi ïohi peit namar ka jingshit jong ka sngi la mih tdem thah ruh. Te sa ïa comment paralok, phi kwah ne em ban ïohi da la ki jong ki khmat. Te lada phi kwah ban ïohi, phi lah ban leit shapoh Mylliem, hapoh dang step mynta. Lada phi leit ha ka por 6 baje phi dang lap ïa kine ki thah, kim pat up lut. Te khublei shibun ïa ka jingpeit jong phi ïa kane ka video.